Kawai nak snong kebala rimtam homesting constituency kasnong lum ka kebala don shis pasan postam EA Henry lai ipat bakadang saadian bah hakaliang karoi kapar kamtam kasurok kebala don ikelenter kemba 100 kilometer EA na kasnong marngar ke HYC nong po circle lagi jingilam ba Tony Shela General Secretary ba Mission Tron Vice President rengkat kidkhot lem kinong ilam snong haka arp sautrek nailar ajar fuar ke leiban jurep ikte kasurok kebala cerrathai mentala bun bun snam kemba sandli kisnong ke bajuya yang nagani kesurok kata kasnong rendi lom ka umsau nong di kasolaj bat mautlen kima dia kecing ke bakrau ki babun kiliang nakadaw kecing pambiang kani kesurong kinong elam gila dawa jur nak sorkar kumcu emily bade ben simkhia ban penbano mardo dia kata kesurong kini kelong kawin kasnong kabla rimtam apo kamsning konsensi adap hadu cispasan posnem te kesurok kelong kumni te ngilong ki basadin habaro kiliang namar kesurok kamlong kaba biang na kabanta bankit ki marbam ki tiar ki bangi lek man di sekinong po mat kun ter te nakaliang jungi kum kasnong ni kentu sya ka office piludi bat wemle banya pen kloilem na kabanta kani kesurok kajungi namar daslap kalong kaba yang ban kiu sen sesnong nya ban subu ki kali hang te po snong sang di te ngakan turu ya ki sang balang ban ya trelem ban ngi snong kadang ban wanra ya ka jinjob na kam ta snong ka jungi kani surok ngi layo na ka skim BRGF house nem arjar kan riu kan new aga por ba long mil e ba doktor selection ling do te hadin kata lapo press trio nem arjar arpo ila kerpat di MLA baru ba Jason sakui molong ila la ban repair melum mala bangiyo ban khamba khandiat na kabenta kini kesurok snong kejungi hadin mula repair kini kesurok mina kaliang san snong ka rendi lum ka musanu di bat ka solait ngila persyang ban lingmi office kejungu bar ulah kular ban penyo haswa ke election te nakaliang gi kot kislang ila la ban pendap nakaliang ke office te ke syong MLA ba pen stat ya kini ka kam ngi nakaliang ki kini kisan sinong ila persyang ban keren lada ngimyo kani kesurok apo ni election ngilamut ban sange wat ban tebut ya ka election arjar pulai dadin bengilayo ya kajing ujor kamtam lagi paiba nong song snong jong kini kitan ki bagentop ya santli kisnong halor kajing julor kajing jot rathai jong kan ka surok te menta ka step ngilayo ban sakhi na kaliang kaseng rengkat batu rangba snong ban borom jong ka snong lum ka te kumbangi yo hi kumbangi wan yu kejat hakan ka por ka menta ngilap dala ki jong ki khmat ngi sakhi ba ka surok kalong sisa ka bala jot rathai hadu kata kani ka surok ka basdang nadu nang tai na napo haban keu ka surok kalong ka keu te henry ka thliu ka sar bat kumta ter bat lada kani ka surok kalong hakane korkom ki paiba nong snong jong kani ka than kinmat ya ka jing ka bakrau khamtam lada don ki bapang ki basitom lada don ki ba jia kumne kumtai kamut ki hap ban mat ya ka jing jinjar na marbali ba kimla man penkiu ya kali juki nang tai na po shadu shala snong ki hap ino kali siteng lenti te kani kan kata sibun ya ka songsuk songsaing kan kata sibun ya upai ba babun balang namar kumbangi tip hi ba kani ka surok ladangi nadu na marngar hadu dangi pois nong hakan jaka kadon kumba 100 kilometer ye telada 100 kilometer lada ka surok ngin syayat kumne kan long sisa ka jinjar ya upai ba mat kalong ru kai ka ba ngi kum na kaliang kaseng ngi dap da ka jing sosi ha ka ba sispa san posnem ka snong lum ka kala dap hanre kempat yo ya ka surok ka ba hadu kini kisngi nakapor syakapor na wei snem ngi yo ikinong mikmat ba per hoi lese kila tre malumala henry hadu menta kempat la ban yo ya surok babha namar ngitip hi ba ka surok kali ubut lum jong kayo ka kot ude ubut lum uba ban yarap ya ki paiba nong snong habadon kamtam lingi hagi nong kendong kidon kinong rap ki ba penkit ya ki mar ki mata jong ki sok ki pai jong ki selayo lahat te henry lada ka surok kalong hakane karukom kanong sisa ka ba kta ya ka snong kathau te nakaliang jongi kaseng ngisngo ban kentu kamtam ya ki nong mikmat jong kane kathan jong ka umsning konsensi ba phinya sim mardor ba phinya le e ka badon kam kanang ba upai ba unamat jinge kumbangi tip kumbang along mane ba kane ka snong alum ka kala de ka snong ka bala rem ha
hapok kan ko umsning konstitusi ka bladon palat ya sis pak san posnem te henry habangi pek pat ya kan ko surok i kumba kan ko snong kadang don tang kumba arlai snem mat kalong ru ka ige ka basmu phala la ban ong ba balai umla ban sna la ne balai umla ban panyo ya surok babha balai la ban sna ya ka passenger seat mentah henry balai pat umla ban sna no ya kan ko surok kumta ngi don kam chua ya ko surok ngi sa don kam ya kita ki ike barokhoi te kumta na kaliang ka seng ngi ai ya kakti kaman kakti kadiang syakine ki santli ki snong balada ki don kam hakano kono ko por ngi lalong ki ba ready ngin mi sakmat bat kumba urlong hapo kan haswa ka election kila on boycott ya election ngi ngin don rengkat bat pi ki kirang ba snong jong kine ki santli ki snong ngi ru na kaliang jongi ngin wan ban mi sakmat ban don rengkat bat ki lakalong hakano kono ko por na kaliang jongi ka seng ngi sngo ban kentu ya ki tanat badai pej bat khamtam ya ki ya unong mi khmat jong kan ka than jong kan ka umsning konstitusi ba unsim khia ka bidai bat kan khlang bo pai ba unum selang lane unum mat ye jing e na kan ka surok